Kena mas Bakhuid dua yang kebenta I Gregory Damian Uria namta perindu lawan top baik exam kelas 11 Sngi namta Sikha Sngi Leo Gracia Pasisya Maulong Nomor Laispa Alai Pupra Laispa Alai Pupra Puan Baroko and Men Upara Wan Yaro Jing is Neighbor Jing Gajing E Clem Jing Stan Clem Jing Kun Jamu Try Ubam Jugu Ganyai Rwayai Kenod Yahu Try Nakamba Mahunam Beklem Waim Nasuraya Maryam Umudur Si Usai Kaperjai Yakitlur Wan Baroko and Men Kobaram Wan Yaro Jing is Bajing Pam Gajing E Clem Jing Stan Clem Jing Kun Jongu Try Ubam Jugu Ha kakateng mukpa badukon baduman sem Bakhuid. Amen. Ka jing e jung try jung yu Jesus Christ bat ka jing e jung oblay lembat ka jing selok jung men sem Bakhuid kinan rengkat bat pi baro. Sengkar Bapiro Ha kane ka kelmat ni wan khmat ka jung oblay banai ka ngu kadam banai ka jing ro kaburam kanam na ka banta baro ka jing kurku ki bawa tasay ha ka jing em jungi Dekumta hakan ikhlemat ko hanmen ko para to ken ngin khmiet yala ke chong ke jing em kabang yala em hakin ek Sngi beladap ladang yala le pop persha hakmar utrai ya ke jing hikai ke bola hikai ngi ya ki hukum ki bola ai hangi to ken hakan ikhlemat ngin penmap now try ai bo try un map badun saj egi pop chongi baro Daka jingkerman pemuhu dan kabor ban map ban saja gipop kejungi udan kabor ban penkia yangi ko hanmen ko para to ken nginduwai kena ke jingduwai pen map na ke benta gipop kicungi nang bamangi ngilong sisa kita kibreu ki babidor ban peniang yu jisu ha ke jing em jungi ha ke Eucharist Bakhuid ngapla how blay badan bor baro badapi ko hanmen ko para bang lalai pop shibun da gijing perkat da gijin da gigam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakrawe jonga namar kata ngakarpa dia kamaria Bakhuid kabaya sa kathe soti ya ke angel bat kirukhoj badapi ko hanmen ko para banduai nak banta jonga how try you play jungi Ublay badan bor baro unis na yangi madalama bigi pop jongi unyalam yangi sha ka jing em bom jukut. Amen. Try can rat go play Isne yangi try can rat go play Isne yangi Kristo map ko Konong penim jangi penim yangi Try can rat ko play isne yangi Try can rat ko play isne yangi Kristo map ko Kristo
em changi pen em yangi Tongin ya duai Hagajing sumar jong me na beneng ko try ngi kerpat tos ngau tos ngap igajing duai jong ki pat ki baut ki banam hame knang bakin yo shai ya ka ba ki dei ban le bat bakin nang klan ka bor ban le ya ka ba ki la yo I dau try jong yu Jesu Christ kun jong me ubi imar basan sha rain kat bat me hagajing yolong ka wei jong omen sem Bakhuid ublei junam la junam amen. Kajing pule na kagita baningkong o Samuel. Kalajia baha kito kisngi ki Israel kila layali tama persya ya ki Filistia. Kila sherdara ha ibernisa. Bat ki Filistia kila sherdara ha epek. Ki Filistia kila yang riang persya ki Israel. Haba katama kala shitte ki Israel kila shadzob ha ki Filistia. Haba la penyap kumba sawajar ngut kirangba hamadan thma haba kishi pai kilawan pai shakajaka sherdara kiman kisan ki Israel kilayong balai utrai la penher kradengi menta kasni hakmat ki Filistia tungin wan ra shane ya kasunduk kajutang utrai na shilo bondu wan hapdeng chungi bon palajengi na kabor kino shun chungi umta la pha ki briu na shashilo Bat kilawan ra nang hangta ya kasunduk kajutang utrai ki pat ubashong khet halor ki kerubim bat arngut ki khun ueli ohopin bat upin has kiladon hangta bat kasunduk kajutang ublei tang shpoi kasunduk kajutang utrai hakajaka sher dara baro ki Israel kilayarisa jam hadu baka kendeu kalasawa haba ki Filistia kilayusngeu ya kajing sawa kata kajing risa kilayong Pambud ayu kane kajing yarisa kabacam hakajaka sher dara jong ki Hebrew bat enda kitip ba kasunduk utrai kalawan chaka sher dara ki Filistia kila shepting namar kilaong ublei ulawan chaka sher dara nangta kilaong adur lanod ingi namar kum kane ompajujua menu adur lanod ingi uei ubala pan pelajingi nakabor jong kini kiblei kibaklan bor Kini kidei kiblei kibalas sempat ya kinong Egypt dah ka klam harukom harikenja tolong kibaslur ban penyaw yalede kum kirang ba piki Filistia yo penkla long kimraw Hebrew kumba kilalong hapi penyaw yalede kum kirang ba padyale kumta ki Filistia kilayang bat ki Israel kilashadzob bat kilaheryab hamadan man la ubriu shalaying bat don kacingim penyap kabacur namar hadu lai peu hajar ngut kisipai kecad jong ki Israel kila kelon bat kesenduk ublei kala syakni bat ki arngut ki kun ueli uhopin bat upin has kila syak penyap kaktin jong utrai Sango ya ublei Sam sapusau nomor nyeuspa arpundriu Nyeuspa arpundriu Yang jod belajangi daga jins puni jome melapen payangi dadina unong shun jongi baca guru kabanda biang di jongi memang yang Sapenya me pensa pret yang ia plengki jan penre tu yang jod belajangi naga jings puni jome me la pensyakin deu yang ia ki para marjan Ben şarkı ben şakre
men benyaki jadril Baroshi singa dem berkat Yala jing jamuron Kajing leran kala taklub yak majongan Doyeng jod belajangi Daga jing spoon ijo men Boblay balay metab yala Kajong kakmat nangi Balay meklet ki jing kordi jongi baron Ya kamen sim jongi kila mendem bahu kendau Kamen jongi ahu kungkung katia belum Doyeng jod belajangi Daga jis pun ijo men Hallelujah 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 Namar ka jingye ku jong me to ai jingim yanga Bad ngan le ya ka mon jong me Hallelujah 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 Utrai udon rengkat bat pi Engkau berpiru Kajing pule na ka gospel Bakhuid kat kum u Markus Kabrom me kutrai Hakata kapor ubapang yang lengkut ulawan shaw Jisu bada ka ba dem khosiu ula kerpat jing yarab na u ong lada memon mela ban pen khut yanga u Jisu pat ula sngew sun e u ula kner yala kakti bad ula kta u bad ula ong ha u ngamon to khut no markum ta u yang lengkut ula ja no no u bad la pen khut u Ti ula bidong tenge yu bad ula pha no yu shisendon uang pej wat youtube brew hanrei kilej bak pen I yalade howling do bad totrwa ya gijingai ngu na gabenta gajing pen khoj ya pi kabau Moses ula hukum bakan long kasaki hakmat ki brew hanrei utau brew ula lej bad lasdang ban yeto pajba sepang kata bad ban penpriang ya kane ke kubor hadu bau Jisu umla syu ban lejrung hapo kasnong ha ke bapau hanrei ulasa ha kijaka bekenja penban kibreu kelawan syu na keleng saudong ke gospel jong utrai Jingero yame ko Chris Hakipor jong Jisu ki breu ki badan ka jingpang yelengkut la kan tajeki na ka imlang kasalang kimsha yeki banwan ha ka jaka badan ki breu lane ha ka jaka pajba bad laptha yeki banshong jingai na kashnong bashong ki breu kane kade ka jinjar ka jing sosat ka ba ki breu ki ba yo ya kane ka jingpang yang lengkut ki sha ha ka tokopor handring yo I ha ka gospel ka ba manta ka sngi habau ne ubreu badan ka jingpang yang lengkut ubreu ba sha panrem ubreu ba sha kantaj ubreu ba baro ki breu bakiwe ki nyeu yu kumuta ubamlong babet ban yaj rangkat ban kran yaki ne ban ya shong rangkat batki uneu breu wan shaw Jisu tangkawe ka daw namar ba udon kam ya ka jingkot
udon kam ya ka jing lai lut na kane ka jing pang ka jing u ka jing lai lut om dai e na ka jing pang yang langkut ka jing u han rei kum churu ka jing lai lut ka bapura na ka jing sha kan tat ki jing lai lut na ka jing sha pan rem ka jing lai lut na baro kita ki jing sha nhiều bên ya ka jing em jing u kum obreu kanai ka dei ka jing kwa kanai ka jing trang bat kanai ka dei ka jing don kam jong une obreu badon ka jing pang yang langkut ka ba ngi dei ban sem ka jing hi kai na une ubadon ka jing pang yang langkut ka dei tang kanai ka wei hi haba uwan hakmat jong jisu u duai tang kanai ka jing duai ka balangkot u duai lada memon mela ban pan khoi yanga kanai ka dei ka jing duai ka ba une ubreu badan ka jing pang yang langkut ubu hakmat jong utrai kanai ka dei ka jing perta ka jing u ka ba mi nadu ka danut lada memon mela ban pan khoi yanga ko hanmen ko para kanai ka jing duai lanai ki kine ki kenten keno jong une ubreu badan jing pang yang langkut kadon ka jing shania how try udon ka jing kermen how try tang utrai ubala ban pen khoi yu tang utrai ubala ban simno ya kane ka jing pang no udon kane ka jing kermen batang utrai ubala ban pen lai lu yanga na ki e baro ko hanmen ko para haba manga ma phi ngiwan hakmat jong utrai ngiwan banduai yule se ngidon ka jingpang hakamet jungi yule se ngidon ka jingpang hakamen sim ka jungi yule se ngidon ka jingpang ha ka jingmot ka jingpar khat ka jungi yule se ngidon ka jingpang ha ka imlang ka salang lane ha ka ying ka sem ne kino ka jing e ka jing jar ki ba pidon ha ka jing im klempep piwan hakmat jong utrai banduai pilej mare hakmat jong utrai banduai kumune ubreu badan ka jingpang yang lengkut hanrei kumno ken piduai kumno ken ngiduai habangi pe ka jingduai jungi bat yara ka rukom duai ka junga ka jungpi ko hanmen ko para bonsin ngidawan outrai medei ban le yakane medei ban ai yangai kane ngadon kam yakane de mat ka daw medei ban le manta yakane haka jing im junga na ka banta ka junga kanai ka dei ka jingduai ka junga ka jungpi habangi wan hakmat jong trai ngidawa nau try hanrai ko hanben ko para une ubadan jingpang yang lengkut menta kesni uhika yang abade pi hoj ngide ban wan ban mare sakmat utrai ngide ban dem khosiu ngide ban don ka jingej ngide ban don ka jingshania ngide ban don kata ka jing it ngide ban don kata ka jingkermen namar utrai ula ban le hanrai ngi dei ban pensngerit yala de bat ngide ban pendem yala ka jong kamon hakmat jong utrai om dei e ban ngi da wan utrai hanrei ngi dei ban ong kumune breu lada memon trai mela ban sim ya kane lada memon ko trai mela ban ai ya kane lada memon ko trai mela ban pendap penbiang ya ka jing em jonga ngiyo i utrai jisu daladi haba udan hak per get semeni haka jing jar jong ka jing im jong u duai ya kamon jong blei haka jing im ka jong u pendem ya la ka jong kamon haka mon jong u blei ku pa jong u manga ma phiro ko hanmen ko para habangi wan banduai hakmat jong trai kane ka bangi dei ban le ngin pendem ka nyala ka jong kamon om dei bangi pendem tang ka khli ka jonga ka jong pi om dei bangi pendem tang ki kho siu ka jonga ka jong pi han reng ngi dei ban pendem ya la ka jong kamon how try lada memon mela ban pen ko yanga try lada memon mela ban pen ko yanga mela ban pen lai lu yanga mela ban ai ya kane ka jing don kam ha ka jing em junga ko han men ko para kane ka dei kamat pusan ka ba ka gospel ka khot ka wer yanga badephi bangin le hoj ngi dei man mare so try ngi dei ban duai ha kmat try ngi dei ban dem kho sio kmat jong try hanrei ngin pendam yala ka jong kamon hakamon ke jungu en yoro yo Jesus Christ Chinom lai chinom amen ngin yeng ngin plai la ka jong ke jingei
ngà nghết hào lấy qua bờ đơn bò bà rõ unong thao cái bên anh bật cái khăn đeo bật hào Jesus Christ con bà marwe chung u trai chung y ya bà lopon no man sem Bakhuid ya bà la kha na kamaria thai sati Popintus Pilatus la sana pna ya la ya pala tep ya la ya sik bayab ha ka Sngi ka balai la mi pat na ki bayab ula kiu sabneng usong sakamanu blay pa badan bor baro nang trawan pat ban bishar ki emet ki bayab ngangay haw man sim Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka ching salok ka Bakhuid ha ka ching map ki pop ha ka ching mi pat ka do pat ha ka ching em bom chukut amen Lai spa nhiều phẩu. Lai spa nhiều phẩu. Lấy ba crowd chụp giang snow ha. Chỉ ngài chỉ và nghi trở qua. Toduai ko para baka jingknya junga ba jungpi kan long ba priang hunak madu bleu pa badon bor baro To try priang jingknya di jungpi na ka bentar ka jingro bat borom bat kerteng ka jungu ka jing mentoy yangi bat balang ba ko jungu baro ka wei to ai ko try ngi karpat baka jing terwa kenya jong ki pat jong mi kan long ba priang hun hame bakan ai biang haki ya ka jingkhot bat kan penyo haki ya kata kebaki pan da kacing rublei dau kres utrai jungi amen utrai udan rengkat bat pi to kentiu ya laki danot tong ngai ngui utrai ublei jungi da shisha kalong basong hok bat ka badai ka deiti jungi bat ka jing pen em yangi haman lakapor bat ka chaka ban ai ngu yeme ko kan rat ko pa Bakhuid ko blei badan bor bat bom chukut namar ha ka jing ich melathau ya ubreu bat haba lapan rem ya u kat kum ka hok mela suspa ya u da ka jing isnei leng bau trai jungi Jesus Christ leng ba jung u ki angel ki ro ya ka buram jong me ki hima ki dem mane bat ki bor ki khnyo hakmat jong me ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki serafem bala kerku ki amane rengkat da ka jingkmen ngi kerpa de me to ai ba ki sur jungi kin ya so bat ka chongki kat ba ngi pen bana da ka jing ya ro ba sneu red Bakhuid try u blai ki pai neng per te sawada ka buram jo me Hosanna Hosanna Torah u blai sha strong Hosanna u blai chuna and ya ro you ba Tengu tribe Neng pertai sawada kaburam chong me Hosanna Hosanna Torwa you bless your strong Hosanna you bless you Lord
ดาชิชามาลองบุคคลก็ตรายก็ทำไมจงกระจิงคุยบารอดามารกจางอีกระปาดยเมโตปันคุยปันกันตังยากินเอกจิงทรวาจุงีดากบพายมันซิมจงเมกุมกำเจรฮัลอร์จงกีบักกินกะลองยังอีกัมเมดบัดกัสนามจงอุตรายจุงีอุจีสุคริสฮักปอร์บาลาดีโนยูบัดลากามันสงบหาอุลาปดยังยากจิงชาชุตมอุลาชิมยกปูบัดกบายงูยเมอุลากเดียยูบัดลายฮัลากิสุนรานอูองโตชิมบัตบามนาคเนพิบารอนามาร์คเนกลองกัมเมดจงายากบะ NIT นากบันตาจงพีฮักจูกรกอมเอนดาลลายบามอุลาชิมยกุคุรีบัดกบายงูเบียงยเมอุลอายฮลากิสันรานอูองโตชิมบัตโตดีนาคเนพิบารอนามาร์คเนกลองกุคุรีจงกัสนามจงจงกจิตังบัตไมบัตบอมชุกุดยากบะเอ็นปันมีนากบันตาจงพีบัตนากบันตากิบาบุนนากบันตากจิงมาบยกิปอบโตเลยกเนบันกันเมายังกะจิงมายาจงกาจิงเงยกาตาสินบางีบามยูเดอุคูบางีเดยากาเดกากุรีนีเป็นนากาจิงยามจงเมโกตรายตาดาดูเวนวนามาร์กตางิกบะเป็นมันตายากะจิงยาบัดกะจิงมีปาจุงอูงิตรวาฮาเมโกตรายยกปูจงกะจิงเอ็มบัดยกคุรีจงกะจิงเป็นเอ็มงีได้งวยเดมนามาร์มละเนียวยังงีกิบะเบ็ดบันยังฮักมาจงเมบัดบันชักรียเมยังฮัสตลากะประเทบัดโตเป็นจนายกะฮากะจิงเอจรังกัดบัดุลิโออุกปาบะโคจุงีวอลเบิร์ตบิชอปจุงีกะกันหุนกิบิชอปบัดบารอกิลิงดอโตกันเมาเลมรูยากิฮันแมนกิปาราชันรังบัดกันเทกีบาลยอทยาดักบักรแมนยากะจิงมีปัดบัดยาบารอกิบาลคลาดโนอกะจิงอิสเนจงเมโตปดยังยากีชากะจิงชายกะขมาจงเมโตอิสเนยังอีบารองิกระปาดยเมบาริงกัดบัดกามารยาเทสติบะคุดกักมีจงอุบเลยอุจิสบะคุดอุกุเรมจงกาki apostol bakhuj bat baro krukuj ki bala pens no bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet ban yo ban talem ha ka jing em bom jukut bat bagan yara bat pandan borom yeme daw kun jung me u jesu christ dau lembadu badhau kan long hame bleu pa badan bor ha ke jing long ka wei jong omen sim bakhuj baro ka borom bat ke jing ro jinam la jinam amen kum la hukum yang ngi daw nong pen em bat kum bel hikai ngi da ke tin blai ngi no ban duai ko pa ngi ba habneng long ka bakhuj akarteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka khendeu kumba habneng ta yingi menta ka jing bam jungi ka ba hala ka sni pa to ma bi ngi krang kang jungi kumba ngi ru ni ma bi ka belas neu yingi badwat yalam yingi sha ka jing pan shoy henry de pan la yingi na ka bas neu to pan la yingi ngi karpat ko try na ka jing sneu ba ro ha ka jing sbon jong me to ai jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da ka jing yarap ka jing isne jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing yada na ka jing janjar baro kat ba ngi dang ap khmelanti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pat jung nong panem jungi u jesu christ namari jume kalong kaima ka jume ka bor bat ka buram jinom la jinom god rai jesu christ me belong ha ki apostol jung me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api
วัดไปยากิปอบจงอีฮันรอยกะจิงเอจงกะบาลังจงเมบัดหากะจิงสบุนจงเมทวายหากายกะจิงสุกบัดกะจิงเอตะลิกะเวกัดกุมกะมอนจงเมมาเมอุเบียนบะสันชาร์จุนามลาจุนาม Amen. กะจิงสุกตรายกะดันบาราบอร์เรงกาดบัดพี Ringkat bat piru. องอินเนตรวายกะดักกะจิงสุกอีเวหาอีเวบัดกะจิงสุกบัดพี Pro kun lang pro chang blay. Me baki na ki twelve ka pertain. Dus yang senay yang Ko kun lang pro chang blay. Me baki na ki twelve ka pertain. Dus yang senay yang Hak me kun long broad jong blay hak me ubakid no yakipop jong kapartay suk yang ik bla shakhat shakan ka jing khawai jong okun long broad ko kan rad ngam shong hok na man rung apo ka yeng ga junga han rai shong tang na ktin kaman sem junga kan sakhya hi kaman kas nam kris kan rai kan ni la ni shaka jing em bom chukun amen
Giêsu có lấy cho ngã Giêsu có lo cho ngã Adur của mẹ đón Adur kawan mẹ đón Ubleu pura Unong benim cho ngã Jong ni aduai. Ngikar padri dia me ko blai badan bor baro. Bahagia jeng isne jeng me ai ba kitu ki ba me pan klein da ki sakramen jeng me kin laru ban sakri da ke jeng em ka ba pen sung bahaya me da kris utrai jengi. Amen. Utrai don rengkat bat pi. Rengkat bat pi. Blai badan bor baro un kurku ya pi. Pa badukun badaman sem Bakhuid. Amen. Tolai suk I chakri utrai da ke jeng em ba baha jong pi. Nisongo yao blay. Laispa arpuar. Laispa arpuar. Nganyai budya mitra duya lam yanga Gayos suri chong me Buram haupa patokun pamasim bakun waralong pamanikong kumjumentan baraboy jinam la jinam amen. En je rooi utrai Jesu Christ jinam la jinam amen. Check.